Nga ai ku Blei iet ya phi wei pu wei ha ka kerteng ka bathiang tam Jesu Christ ublang dong pandem jonge kasam ka ba ndri pho san ka dekhot ka bakhat wei ka ong kum ne me pen phong pang sngiat ya ka snam da ka jingbha jong me bat ka lenti jong me ki pen jau khlai tingi la poisa ka bakut no jong nu snam ar hajar ar pho sao menta lai pho tarek tingi don setang kane ka lai pho ba ka lai puai tarek hadien jong ka tagin sa khliap no yo snam ar jar pho sao bat bangin sa jam yo snam ba thamai u ar hajar ar pho san kai ka banga kwa ban pen kan mau Shepi na tien jong Blei haswa bangin pen kut yo nu snam bat ban sedang pat yo snam bat mai na pen kan mau syapang ka jingshlei ka jingbha ka jong Blei unong roi sam haba urwai ka ne ka sam ka ban riu phosan ka ne ka sam ladangin pule baro ki dekhot ki badon ha ka ne ka sam ka pen pau ya kata ka jing ya ro bat ya ka jing ai ngo ya U Blei bat ka ne ka sam ka ban riu phosan ka dekhot bakhat wei ka ne ka kran kerpang ya kata ka jing sebun la ne kata ka jing shlei ka jing bha ka jong U Blei hang ning yo i bo nong rai sam wang me pen phong pang sngiat ya ka snam jonga da ka jing bha jong me ka mut ka jing bha U Blei ka dei ka pang sngiat ha uni usnam bala ubangi don menta ubangin sa khaliap no u arajar pho sao yimla bandan bangila ban im paro si snam ho ni usnam de namar ka jing bha ka jong Blei ting yu i bo Blei upen phong pang sngiat ya ka ne ka snam da kata ka jing long ba bha ka jong u wei pe wei na preng jongi ki ba sanga ba sha skor ka ne ka tien jong Blei le sengi nom la ban nyo ya kita ki jing bha ki ba U Blei ula le ho oi habangi don ha preng ka jing pang ula pen khia no yangi habangi don ha preng jong ka jing e ula pen ken ria kita ki jing e bat shimla ino yangi shimla dendet no nangi ulong da shisha U Blei u ba bha shimla sha yangi bangin sha thangan lane bangin lengkhoi ya ta ka daw nong rai sam wang me pen phong pang sngiat ya ka ne ka snam da ka jing bha ka jong me nang tau ong shu shu ke lenti jong me ki pen jau khleng abangi pe ja ka Bible ka khleng ka kran chapang kata ka benta ka ba bhatam na ki marat ka benta ka ba bhatam na ki marat re ka khleng Wabel wala me ki marat ban kenya sha U Blei da kita ki marat ki ba sengai ki ba gadon ka khleng barabangi kran chapang ka khleng ka kran chapang kata ka benta ka ba bhatam lani ka benta ka ba pediang sengobha tam hakhmat jong Blei te hang ne aba unong roi sam ong ke lenti jong me ki pen jau khleng kawamut nau trai kawan ke jingker khu ka ba bhatam nau trai kawan kata ka jing ai ka ba bhatam ka ba yai tu na kata ka khat ka jong U Blei na ta ka dau unong u Jacob uang kum no al nong barang kong khot ba khat nyau uang ka jing ai ba bha baro ka jing ai ba janai baro kawan najrong lani ka long najrong kamut na U Blei kabawan hiar na ukpa ki jingshai pi kan ne ka jing bha baro ka jing spun baro ka jing ai bejanai baro kawan na U Blei unong rai sam ru wang ki ki kan tien wang ke lenti jong me ki pen jau khleng ha ka sam balai pun riu dekhot ba phra ka ong on pen kedang bha yaki da ka jing khleng ka yeng jong me ban pen ti yaki na ka wa ka jing ngô bha jong me on pen kadang bha ki da ka jing khleng ka yeng jong me kamut na ka khet ka jong trai ka mi ka ta ka jing ai ka ba tam
ka ba best tam ka jingkar khu ka ba yai thoi kum ta parlok ki para bangai ki bas cha skor ngani ktian jong play ka kwa ban ong e phi ngani ka wei ba ka jingshlei ka jingbha ka jong play ka long ha ka jing im jung i news nam arang jang a po sao bat ngangai bakan yai long ru news nam ara jar al po san namar U Blei hi ulong ubayai ne omdon ka jing kala ha u unyai ban pen phong pang singat ye ka snam da ka jing bha jong u ba de ka lenti ki jong utrai ki penjau khlain kamot ki jingkar khu jong Blei ki yai slei ha ka jing yam ka jongi ya kwa ban kan tu ye phi ha ka ne ka khlep mat ka ta ka long kan mau ba U Blei ulong U Blei uba wan ra e ka jingkar khu uba dap da ka jing bha ulong U Blei uba na u kimi ta ke jing ai ke ba batam wat ban ai lau jong u khun bla khamar we ban yap alor jong ka ding phana kata le ka de ke jing ai ka ba batam na ke jing ai ba ro na kan tu ye ye phi shania ai ka jing pandap ka jong Blei shania ai ka jing bha ka jong Blei shania ai ka ta ka jing yai ne ka ba U Blei udon ban yai ne ba la ki jong ki brio ki jong u ba unom ino ye phi but barabor dap da kata ka mensiam jong ka jing sungu U Blei namar ba ka jing bha jong u ka yai shlei bat kum jo ba ke lenti na u ki penjau khlai U Blei un kar khu ye phi amen.